Kumplay api perlok suggestion te akan ke video ngaku apa tip sapi ba ka Office of the Deputy Commissioner West Kasil District kalapan mi ya ka notification ba ka District Selection Committee West Kasil ka court online application na ka manta ki eligible candidate te ya ka notification lapan mi na ka arpu praterik primas arajar pusan tang ba nadu kesingi ke papan mi ya ka notification ke website jong ka DSC kampat long ban pli lani ban apply te mentah hakin ki tayo arsin laisi nga iba kala long ban pli bat ban apply te perlok sa apply no yakin ki post ka post ke pening kong ka ka post driver kane ka post ka like khat artli ki post ka we na ka menta ki ar kategori bat khat we tali na ka menta ki khasi jaitia bat garo ka jingsi na menta ka post kan long ha ka level 3 kakardan puli ban apply ya kan ka post ki de ban pas ya ka class A sejrong bar ki de ban don ru ya ka driving license bar ki de ban don ru ya ka jingnang jing tip sepang ki kali ka post ka baar ka de ka post enumerator kane ka like ka we na ka banta ki khasi jantia bat karu ka jing siu nam ta kan ka post kan long ha ka level 2 kinong apply ya kan ka post ki de ban pendep ya ka class 10 kapos ke balai kedai kapos yang akram sibika kane kalai kawe na kamatagi kasi jantia bat karo kajing siu nam takan kapos kan long haka level 5 ki candidate ki ba apply kan kapos ki devan pas ya ka kelas 10 bar ki devan don ro ya ka certificate training napo UGS DC apar Shillong lane ki devan don ya ka diploma certificate haka rural development from any recognized institute kapos ke basau ke kapos laboratory assistant chemistry kane kalai kawai kapos na kamta ki khasi jantia bat garo kajing siu na kamta kan kapos kalong ha ka level 6 ki candidate ki ba apply ya kan kapos ki dapat pendap ya ka class 12 in science stream haka subject chemistry kapos ke pasan kan kapos lower division assistant kane kalai khat sau tali ki post kawe na kamta ke UR kategori ban khat lai tali na kamta ki khasi jaintia bat garo kajing siu nam takane ka post kan long ha ka level 5 ki candidate ki ba apply ya kan ka post ki de ban pendap ya ka class 10 sejrong ban ki de ban don ru ya ka certificate computer ka post ke ban reu ka de ka post mandal kane ka like ka post nam ta ki khasi jaintia ban garo kajing siu nam takane ka post kan long ha ka level 3 ki candidate ki ba apply ya kan ka post ki de ban pendap ya ka class 10 sejrong ka post ke ban nyo ka de ka post storekeeper kane ka like art li ki post kawe na kamta UR kategori ban kawe na kamta ki khasi jantia ban garo kajing siu nam ta kan ka post kan long ha ka level 5 ki candidate ki ba apply ya kan ka post ki de ban pendap ya ka class 12 sejrong ka post ke ba pra kan de ka post refrigerator mechanic kane ka like kawe ka post nam ta ki khasi jantia ban garo kajing siu nam ta kan ka post kan long ha ka level 4 ki candidate ki ba apply ya katai ka post ki depan pendap ya ka kelas 10 ka post ke bakhandai kan ka post soil and water conservation demonstrator kane ka like south liki post na kamta ki khasi jantia bat garo kajing siu nam ta kan ka post kan long ha ka level 4 ki candidate ki ba apply ya kan ka post ki depan pendap ya ka kelas 10 sajrong kapos ke basipau ke de post weaving demonstrator kane ka like artli ki post kawe na kamta ka UR kategori bat kawe na kamta ki khasi jantia bat garo kajing siu nam ta kan ka post kan long ha ka level 5 ki candidate ki ba apply ya kan ka post ki de ban pas ya ka subject mathematik bat sayan bat ka de ki de ban don ru ya ka handlum certificate training ka post ke bakhat we ka de ka post treasure kane ka like kawe na kamta ka UR kategori ka jing siu kan long ha ka level 4 ki depan pas ru ya ka class 10
Kapos kapakat ar kadeka post section assistant. Kani kalai kawe nakamanta kikasi jantia bergeru kajing siu kan long hakapel belfur berkidaban pas ya kas kelas 10. Kapos kapakat lai kadeka post projectionist. Kani kalai kawe nakamanta kikasi jantia bergeru kajing siu hakapel belfur ki kandidat kidaban pas ya ka kelas 10 but kita bandon ya ka certificate course haka electrical and cinema operator. Kapos kabakat saw kada kapos sericulture demonstrator. Kani ka like santali kawe nam takayu ar kategori but saw tali nakamta ki kasi jantia but garu. Kajing siu kan long haka pel bala 5 ki kandidat ki deban pas ya ka kelas 10 but ki deban pas ya ka subject science. Berkidai bandon ro ya ka certificate course haka sericulture. Balapas ya ka training short term jong kaneka course sericulture. Ka age limit ban apply ya kaneka post kan long khat pra hatu lai punya usnan. Kata ka minimum khat pra ban ka maximum age lai punya la kan thup ban ya ka age relaxation. Ka by application na kamta kaneka post kan long sanpo tengka kawai ka post na kamta ki SC but ST but shispa tengka na kamta ki general. Te ki candidate ki ba interest ban apply ya kaneka post ban tip di knowledge sa ka website westkcl.gov.in. Ka last date ban apply ya kita ki post kan long hak ar tarik benai mi arhajar arhusan. Te tang kane kecing petip na kaleng kacanga tengah karpat ya ki perlu ki berang thamai lada pis kotonat ya kane ke video sa share like but subscribe ya kane ke channel kenang ba video ya ki video ki ba thamai kublai shipun.